Abakaran halo ka jingpan kre ya ka election jit nongmi khmat sa yeng do bar thawain ka jalla house nam arjar arpulai ka Hill State People's Democratic Party kala ong ba ki wei ki seng sain perthei ki khun ya ka election na ka pisa bat halor ka roi ka par rei ka party ka don ya ka thong man pandrung ka man CM idri ya chapin rio da ka bakado ba ki kular election ka HSPDP kan bu biang ya ki mat ikran khaput ka inline permit ka jingpan rung ya khatian khasi ha ka schedule ka jingpan kala ya paragraph 12AB uba kipi pangniang presiden ulong ba ka party kanya sakmat bandawaru ya ka khasi jantia state Akani ke election ke banwan ke party election perkhat aga general council dangsen lu ila mai phang ye ki issues jong ke party but ki issues jong ke party hi kalong ba hadu mentang impat som la kala ka wei ruem kitu gi bala mention sakmat mo ka border issue kan ya ibu biang ka manifesto ka LP indon biang ka ju ka yu ka don pat laban penulong ka ban itu ikatin kasi ka jai mri kerpang kum jongi kan ye don ka manifesto ke jongi ka 12AB kan ye long penban esikum ka movement menta ka bangin bu shekmat na ka bantaban ba menta kata yo menta ubnai dengan kersiu dia ba recommend ye ka 12AB ban amen ye ka to baka kendo ka siap kamdai ban apply da ka to MMDR Act 1957 MMDR Act jong ka sarkar India apply da ka to mentai ke kendo ka siap yo motion yo doyong uno zat mar po kendo ya ka forest ka jongi bat ka wei ka long bangi yin ya chakmat ya ka jingdawa ya ka kasin state ka bolong ka jingdawa ka bolong ka identity ya ka chai ka jongi ka bangi tip sai ba kin nampat pediang se ki bri hadu menta kinang suppose niu kala bolong ka jing post ni jongi ni klemong ka impos ni ka vision jongi yin mission ya kane te tang kita swaro nei ngasngau bangi la contribute something ya ka jai mri lada yin ya ye gini bat kisa don ru ki katu kane ki karoi ka par te karoi ka par pada ngasung thu ba nadu ka central government nadu ka state government kalong on the public domain always handai ka ai ka bangi focus mi ka SPDB kalong ba we need ka piece of legislation ya ka empowerment ya ka identity jongi ka empowerment ya kata ka schedule area ka badon mangi ka bangi relook ya ka 12 ya ka 6 schedule hadu katno kalong empower yang ka jebri jongi ka identity jongi mo te kita kilong ki ba khamkong san ka bak SSPDP kan le chau pai ba nathangen sai kata nakta kata ng Ukraine ba banile election ki party ngamlen kini khun bai tang ha kerteng yo development but omla banlen ka dei ka era jong ka pisa Caka parti ba bedan pisa to wan bar ki wan siapa ki brio dengi bre da khongpong ye kata ngong ngin penrung ye ka mesti igri se ki pai ba ban i jaga ye kata kari jungi bala ka stick schedule kala ibit ili biang em ya ka judgment ri jungi ban bu hapne jong ka mai India bagi long sya ka judgment ka bakarpang ka ban ui ye ka uniqueness ka jungi ka balong kum ka life span ye phuwei ya ka misram mo bani ki week state kinagalan te ngida wa khasin state kat kum ka ne ka constitution jong ka parti jungi ka bagi buah khmat na kaban su ya kataka khasin state haka para life span yes article life span ni puai kita gede ki bullet point ne ki issues ki bangin lek so ba ngin sudai bedong ki ba to pule ya ki manifesto ro fi jong bar ki political parties bak ngam som ngai chu ba la da gede ki era jong ka pisaru baki pai ba jong ka jala ka ju khamta makasi jentia bakin ong ba kimde ki iri ki samla ki babun ki iri ki rangba ki babun ki iri tamba ki jingbun jong ki national party ki ideology ki pen kulmar ki reman tangin late ban aware ki bat ban sensitize ya katakan nongrim bangi don bat ka bangi yaikren bat ka bangi la don la bun slam bat bangi nginam phaidin ngangai ki pai ba kin priang ta bat kim priang ker ki mata kin priang ta kamdai bagi priang bagi na jaka dekan need jong ka jai menriu hapi kren ya kasin state kamdai ka bangi ngi ong ba to priang ya to mon ya ka time will come banong ani ngi kerja menriu kasi jai tiap ngi kwa ti bani itu ngi hari India kumbalong mizo naga Mizoram mizo utau Punjabi Punjab utau Assamese Assam utau Marathi Maharashtra utau Gujarati kuta terta kedekan need bat kadai ka identity bat kadai ka hok ka bagi banyo te ka basungsi galong manta san potli kisnem galong kumni kan
Kajing I state jungi. Hapne jong kamay schedule. Kamsom kala kelajutang nadu kabamen baka kihima kasi kirung hagari India ling baka IOA. Ngamut bangen penmi ban yakun IOA mo. Ndai ka spirit jong IOA. Habaki penhab yangi haka sem sanpo ar, sanpo haka schedule. La khate ka bor jungi. Bat nakata ka daw ngi yai mi man ong mata don kam ka sanpo snem hadin jong ka sanpo snem. Ka movement jong ka hill state ngiyo ya ka ri kilo le ne kata ka abode of cloud ko hin pe ya ka diari jongi ka state me ka lek yong te menta ka de sak sin ka ban ong ba kala dei ka pore ka chabin ri ko jongi naya kren kata ka saupo percent quota distribution la ni ki wei berkhoi larngi ko abang ong i ka jaiban riu te thu yangi menta ka eglanti ban pedi me ka jaiban riu dadom dei ka kasin ja state ladom dei ban amen ya ka barak 12A B. What else ngata ngam sung thu ile de ngalong unong sekri lem yang negeri ba kasem riu. Te na kata kata ngi credit gi sung khia bat ngai ka jem riu ka hap pediang ban pen im jale de. Haka weipat ka benta ulo ang bawal ka parti ke te lang ka sarkar MDA henrei kimat ikran ka HSPDP kitang dan haka lenti ban pen ulong yaki. Ka jing ya lenti jong ka sarkar sya ka jing thu sya ka thong jong ka achievement ta ladon. Baling ong kumta na marngi raise buntli ki issue particularly and specifically na ka issue jong ka party mo kum ya ka LP so the day one we come forward ban form ya ka MDA gi don pe ka LP ka issue jongi ka don ha ka ni ka manifesto jongi ka border ka don ka issue ka party jongi ka kiweru ki don ngam ong makim don se tambangi specifically kita ka election commission ha ba ka pan ya ki manifesto ngi dai sai gum ka si ka ta ka border ka LP ka ji thu ka tin ka si ka para 12 AB ka badai ka wei ne ki issue ki ba ngi ka parti hadu mata ngim som song thaj bat ngi yai thap ngi yai dawa bat ngi yai bu ha ka mi jong shi Mr. But government bakan ti ko ka de bakan ai recommendation no ten rei kumolong mata ka ho ka LP la pass ka assembly ka schedule ka la pass ka assembly mo ka border ka on the process on the way to find ways and mean ban solution ya ka ten rei kan ong bela dep kita tengah padi i kan nampat i ba kabamut ba government of India mata ya kata LP ki ong kidang examine ya ka schedule ki ong kidang examine ha te ya ka ni ka border issue ka ba manta ka don ka home ministry ru ki ong ba kadang examine kum ta kan mo ten rei umlalen pade kala persang kan je ba bun ki kam ba hoj manta ngi don ki jing perkat ka thamai banda ka banta ban ai ka service ka ba bhata mi ki pai ba halo ki issue ba janai jong ka party ni ha ba ni trelang bat kanu ka group ka banda ka ruling khnang bangila ban pen trekam ya ki issue ya ki manifesto ya ki norim trekam jingi gumangi ju kren ta ki purpose nem ka border problem ka ILP ka tin ka si ban ithu no ka sarkar India nang ta kum ka 12 AB leni khadara man shwa hakabla tersat ya kani ka an ka bay ka bor khanu ka shep ka don ha ka sarkar Delhi leni ka jong ka Delhi power bang ya kreni ni kiju te mantaru ngi khlam compromise ngi kren kumta Halor ka jinglong jingman ka san perthai haka jala ulo ong ba ka chingphet dot ki amali ka congress kapen i ba ka party kat ka congress kamdan ya kata kan urim nga lingo sibun ba ka congress pede hadu manta kasni guma pitip omdane Malaysia te balim dan Malaysia pat te ngasmo kuma ong kadai ka tu ka jing yu i jonga manshwa imat bakini ki party ki bijudan barbor haka sarkar ani haka ruling group imat kimla ban song ben te nakata ka daw nga soong baka party jungi wala galong ka barit kumulong mata ka lasam ngidon MLR nguru wala preng jing sha tanju ki jurba te ka congress ba de kat ka don arpho ngutam ki MLA ka don haka talong nil ka jing don jungi MLA haka party kabamut baka pausay ba ki MLA jung gini ki national party klama ka bor ki mlaban song haka opposition te haka jung i jung apa de galong ba ka jing bom don shu kini ki MLA congress lani kini ki national party kat ka congress te ngam yu i ba kalong ka por ka badai ya ki bakin ya phelut kumni
Telari fedu te kapau baka parti ke bomdon ha kanong rim ka paskan. Halor ka jingwan rung ka All India Trinamool Congress uloong ba ki MLA ka ne ka seng sang perthei ki dei hi ki MLA ki belami na ka Congress bat kumban shu ong ba ka wain ka barim hau bilaru batmai hendrei ka barim hi ka dei ka ksiar. Pi ki jing permana jong ka TMC bangin feel ka ni dia chabar khoi. Nemar balai ki dei fi ong fimtan ka dei ka all wine no in any bottle. Te kamut bar khoi gini ki TMC ki Congress. Kitip ha hangnu ka thliu hangnu ka sar hangnu ka krem hangnu ka den juki te ki kemut bangam tharai ba kiong ngin ye yeng mungi ban ala ka Congress ni le ban sim ma ki ru hang tai ka Congress ru kam ni ka pasuk pun ong baki la ong la phedu ki Congress ki ong kum ni mo ki ni le e ban tan ra ye ki ru ke hoi ki don ta ki bun ki le ki NPP tan rei gitaru kan long kum ju hi all wine in the same bottle te na kata ong to ong baka bahaban le ka all is gold. There's a saying, no? I feel very much comfortable when maniar wai ka jingwari kasi kumur baga ju ki ruang yiri ngim chu ya kala jing ruai mangi. That's why we are all the oldest party like ours, like so-called HSPD along is kala long do all is gold. Kibri ko okla nangrit ngi is a golden color mata.